Ka Myntri jong ka Sorkar Kmie ba dei peit ïa ka Consumer Affairs, Food and Public Distribution, ka Nimuben J Bambhania, mynta ka sngi 18 tarik Rymphang ka la wan jurip ïa ka Ri Bhoi District, kaba dei ruh kawei na ki aspirational district ban leit khmih ïa ki kam pynroi ba la ai da ka Sorkar Kmie. Ha kane ka jingwan jong ka Myntri jong ka Sorkar Kmie ha Ri Bhoi District, ka la leit ban khmih ïa ki kam pynroi ha ka shnong Erpakon, ban leit peit ïa ki jingpyntrei ïa ki ïing baduk PMAY, bad ka la ïoh ruh ban ïakren markhmat bad ki trai kiba ïoh pdiang ïa katei ka skim. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongïalam ka dorbar shnong Erpakon kiba kynthup ïa u Bah Michael Thongni, Rangbah Shnong, Bah Lambor Kharshilot, Secretary Shnong, ha ka jingïadon lang ka Secretary VEC Shnong, ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ba wat la ka shnong jong ki ka dang rit, hynrei kane ka jingkloi jong ka Myntri ban wan jngoh ïa ka shnong jong ki ka la nang ai mynsiem shuh shuh ba kin nang lah ban pyntrei hok ïa ki skim bapher bapher jong ka sorkar. Na ka liang ka dorbar shnong Erpakon, ki la ai khublei ruh ïa u BDO ka Umling C&RD Block, u Bah Eric Dkhar, uba la wan ban ïasynran lang ha katei ka sngi. Nalor ka shnong Erpakon, ka Myntri jong ka Sorkar Kmie ka la leit ruh ban khmih sha kiwei kiwei ki jaka kiba kynthup ïa ka Lebai Market ha ka shnong Dulongar, ka karkhana saiñ sohtrun ha ka shnong Umdihar, ka MGNREGA ha Erpakon, bad ïa ka jingpyntrei ïa ka skim JJM ha ka shnong Quinine, ha kaba la synran lang da u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi Abhilash Baranwal, BDO Umling Block, u Bah Eric Dkhar, lem bad kiwei kiwei ki heh ophisar ka district. हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है। नहीं, उधर 90 नहीं, नहीं, हाँ, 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 90। से 10, लोकेशन है, वो व्यू है। जैसे ही जियो टैग होगा, उसके बाद इनको करना है, इसका ज़्यादा what's the cost of 50,000? The first installment is 60,000, 50,000 नहीं है ना। उसके बाद फिर इससे वो लोग प्लिंथ बना दिए, प्लिंथ बना दिया, फिर उसको जियो टैग होगा। Shi kyntien kumba la kren i Secretary Shnong jong ngi ha kane ka janmiet. Ha kaba nyngkong eh ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ïa kaba la pynlah ïa ngi kumne khrui kum ki nongshong shnong ban sakhi ha kane ka janmiet ïa ka jingwan ïuh kjat ka sien kaba nyngkong jong i Union Minister Government, kaba wan naduh na Delhi haduh kane ka janmiet u poi ha kane ka shnong jong ngi. Te kaba ar nga sngew ban ai khublei ïa i BDO jong ngi, i ba kyrteng i Eric Dkhar, ïa kaba i pyndep ïa kane ka program ha kane ka janmiet, ïa kaban wan hapoh shnong jong ngi. Ngi khlem poi pyrkhat nyngkong eh, ngi dap ïa ka jingkyndit namar kat i Union Minister ban wan ïuh kjat ïa ka shnong jong ngi, shnong kaba dang rit, shnong kaba dang don ha ka jingsahdien ha ki liang baroh. Hynrei ka jingphai khmat jong ka government pat lyngba da ka Umling C&RD Block ki phah ïa ka jingpyntip kaba kyrkieh mynhynne mynstep ba i Union Minister in wan ban jngoh ïa ka shnong jong ngi. Te ngi sngewdon bok shi katdei, shi bynta ha kaba ïadei bad kane ka janmiet ba kum ka sien kaba nyngkong ngi ïoh ban pdiang ïa i bad ma i la ïuh kjat bad i ïoh ban khmih ruh ïa ki skim bapher bapher kiba wan na ka sorkar kmie kaba ka district hi ka la ai bynta ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Erpakon ruh. Ngi sngew, ngi kyrmen ba kine ki jingleh kam babha jong ka sorkar, ngi skhem ba ka jingkyrkhu hi kan wan ha ki nongshong shnong hi baroh. Dei tang kata nga sngew ban ai khublei ïa ki staff jong ka Umling C&RD Block, naduh ki APO, ki DAO, ki TA, kiba la ïatrei shitom bad ngi ha ki jingpynroi, ïa ki skim pynroi bapher bapher hapoh ka shnong jong ngi. Te ngin sa nang ïa shakhmat shaphrang haba ïatrei kham bha shuh shuh ïa ki kam pynroi hapoh shnong pohthaw. Tang kata hi ngi sngew ban ai khublei ïa ka sorkar kmie hi baroh kawei ïa kaba ka lah ban ai ïa ki skim pynroi hapoh ka jylla jong ngi hi nangne shakhmat. Khublei shibun. Ha kaba nyngkong eh ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei kaba la ai ngi kane ka sngi kum ka sngi kaba kyrpang eh, ïa kaba i ba mynta i Union Minister i la ïoh ban wan ïuh kjat ha ka shnong barit ka jong ngi. Ngi sngewnguh ruh lyngba jong ka Umling C&RD Block, skim kiba pher bapher kiba la pynpoi hapoh jong ka shnong jong ngi. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kaba ngi la ïohi sakhi mynta ba kawei ka ïing PMAY ba ngi la ïoh ban pyndep ha kiba bun tylli ki ïing, hynrei ngi la ïoh ban ïuh kjat kawei ka ïing ban plie ïa ka kum ka dak na ka liang jong i Union Minister. Bad kumjuh ruh ha kiba dei kiwei kiwei ki skim, ka jingslem ka por, ngim shym la lah shuh ban leit jngoh ban leit khmih. Hynrei ngi kyrmen skhem na ka liang jong ka Umling CRD Block bad kumjuh ruh na ka liang jong ka sorkar, khamtam ruh na ka liang jong ka central government ka nang treh kyrhai ki skim hapoh jong ka shnong ka thaw ka jong ngi baroh kawei. Tang kine ki ktien ba thiah. Khublei shibun.